Ha ka 2 tarik u Nailar 2023, ki nongshet ja sngi ha ki skul bapher bapher ka West Jaintia Hills ne cook cum helper ki la ïoh ïa ka jinghikai kumno ban long kiba leh khuid ha ka shet ka tiew bad ruh ban tip ïa ki jait jingbam ba tei ïa ka met jong u briew. Kane ka jingai jinghikai ka hap hapoh ka PM Poshan Midday Meal Scheme ba la pynïaid da ka ophis ka District School Education Officer Jowai ha Ladthadlaboh Indoor Sports Hall Jowai. Ki riewshemphang ba la wan ai jinghikai kynthup ka A.B. Tyngkan, Assistant Commissioner of Food Safety, West Jaintia Hills District, kaba la kren halor ka food safety, bad ka Kong Mary Pajat, District Extension Educator na ka tnat DMHO West Jaintia Hills District, kaba la kren halor ka personal hygiene. Hadien ki jingkren na ki riewshemphang la don ruh ka bynta ai jinghikai ba la pyni da ki briew ba la dep shah hikai halor kumno ban long kiba pynkhreh ïa lade shuwa ban shet, kumjuh ka rukom sait ïa u khaw bad ki jhur. Shuwa kane, ha ka jingïalang ba pynïaid da ka C. Lyngdoh, SI of School, DSEO Jowai, la ïoh ka jingkren na ka A.P. Syiem, District School Education Officer Jowai, katba ïa ki kyntien ai khublei la ïoh na u Mehi Wanjop Dkhar, District MIS Coordinator, PM Poshan. Lyngba ka Food Safety and Standard Act 2006, Rules and Regulations 2011, da ïohi i kam ki officer u teh lakam, u pait u sylli wa ki nongchna, nongpynmih marbam, ki nonglum marbam. Mano ong i ki nonglum mut ki ïa ki. Thaw thaw i phi nong, em ki ong pynmih chyrmit kine ki nongrep. Da thung chyrmit ki, dep ki thung, dep ki thaw thaw da ki ong pyntylli, em mon ki u pynlum katne. Pynlum ki ki. Te i, ka office ong i, te u pait u sylli i, wa kine ki nongpynmih marbam, ki nonglum marbam, ki nongsam marbam, ki nongchna marbam, ki nongdai marbam, wat ki nongchalan marbam. U chyrmit ong i katne da la ïa ba u chalait. Wat ki nongchalan marbam, hap bud ki ïa ki kyndon katkum ka aiñ yong ka food safety. Ïa ki em kine u ong i ki science based standards. Ïa ki em kine ki regulations ruh u teh lakam ïa ki nongpynmih marbam, ki nongchalan marbam. Wa toh wa kwah i u pynïoh na ka bynta ïa phi ki nongbam nongdih. Ïa i bam, iwa khuid, iwa suba, iwa u tei, iwa u bsa, ïa ka met ka phad yong phi khnang wa u ïoh phi ïa i chait i khñiang iwa pura, toh ruh iwa u pyntlot ïa phi. Te kama ong i ka department yong phi toh ka School Education Department. Em ka kyndon leh kawa da pynmih ki ha u snem 2020. Kawa khot ki ka Food Safety and Standard, Safe and Balanced Diet for School Children Regulations 2020 for Safe and Balanced Diet in School. Te lyngba kane ka regulations, khmih lynti i wa ki nongpynlai skur u pynïoh ki ïa ki khynnah skur ïa i bam, iwa khuid, iwa suba, kama da ong chi ong i mo, mano ong iwa khuid, iwa suba, mut iwa lait na jingpynmynsaw, iwa bsa, iwa tei ïa ka met yong khynnah. To ruh u pyntroiñ, u pyntlot ïa ka bor met, ïa ka bor pyrkhat yong khynnah, physically and emotionally. Mo? Te u pait ki leh wa kino kino ki nongpynpoi marbam, ki supplier, kiwa pynpoi khong cha ki skur yong phi. To em ki ïa ka license. To ruh u him kulmar ïa phi ïa ki marbam na ki. Hawa thied marbam phi, hap pait phi wa u em ki ïa ka food license. Food license. Wat phi ha ki skur yong phi leh ki midday meal hap register phi ïa ki kitchen yong phi lane ïa ki thaw chet yong phi hapoh ka office yong i. Kane toh compulsory. Te na ka liang ka nongpynlai skur hap pait ko wa kine ki kyndon hap pyndep ki ki, wa toh wa hadien habud lada ym pyndep ki daw chah daiñ kuna ki leh hadien habud. Sa kawi ong ki manda chet bam chet dih hap ïaleh phi u pynduna ïa le tylli ki jait bam. Ki fats lane ki phniang, ki khlaiñ lane ki phniang, ka chini wa ki bluh. Ni ki le tylli toh ki man ki kam ki bih manda bam marang. Low sugar, salt and fats in diets. Mynta peit phi ki chips katne, kamno man ki i bang yong ki. Ki chips, jooh i bam chips phi? Jooh phi? Is it healthy? Bha hi u bam? Bloh suda. Te pynïoh kine ki jait bam, hap ïaleh phi wa kino kino ki nongdai hoi, hoi ruh dai. Kaba nyngkong to hoi ruh dai hapoh skur. Em kitu em dukan hapoh skur nong, khamtam ki standard ki skul kiwa, ki skur kiwa standard jooh em ki dukan pun hapoh skur leh. Te manda ïoh lunch break khynnah lai thied lai ïe ki. Tu leh bha. Ki chips, ki cake, katne ïa sngew standard ïa bam cake, sponge cake. Mano, how to sponge cake ïa em? Kamno shna ki cream. Bun ka chini nong. Sugar, katne ïa leh standard ïa bad phareng waroh waroh bam chips, te bam te KFC, ki donuts, ki burgers, kine, kitu bun ki mem teng. Kitu man kam u satisfy ïa kita kawa kwah brai ka met. Kitu to ri kiwa bha ma. Te kine ki mama. Jooh kamo phi peit kine ki mama, kine ki wai wai, kine ki Maggi. Jooh thoh ki heitu ong ki not recommended for children below 12 years. Oto kitu em ki ïoh monosodium glutamate, kata u direct ïa ka bor pyrkhat yong ki khynnah. Iti daw em ka kyntien hini kawa pynemkam i ha ka FSSAI, katkam ki initiatives kawa him ka FSSAI, high fat, salt, sugar and salt. Te mut ha ki skur, to u pait ki nongpynlait skur, wa hapoh skur hoi ruh u dai kine ki jait bam. Secondly, hoi ruh u dai shalait ka skur, hapoh ka radius 50 meters. Hap avoid i, hap ong i ki nongdai, ha hoi ruh u dai ïa kine ki jait bam hajan skur. Tang mano pait bha phi, ha Max-Thurlow leh ha khmat gate da ïa dai nong. Kam advertise ki te bun jait ïa wah ki tu khynnah tu dei dur em tu dur wa em li ngam tu la da ïoh bang. Tang wa kamo. Phi kam, phi hap tip phi, hap ong phi ki khon yong phi, phi to ruh nongpynlait skur. Hap ong phi ki khon yong phi. Bam thaw thaw phær. Bam thaw thaw. Tang wa man ka sngi, hoi ruh bam, wa to kine bun ki ïa ka khlaiñ, ïa ka phniang, ïa ka chini, ïa ka blok. Lada dih cha i katkam ki jingchem mo ong ki, hapoh North East, bun bha khamtam Meghalaya, bun ki u duna snam, wa to u pynmlien u ra ki, u bam ja dih cha lang. Hei jok por. Te ong i, em wan sa wi kyntien ki u ong i malnutrition. Jooh sngew phi nang lai skur phi boi em bun na phi hi jan jooh lai skur phi, skur khin leh jooh klam ki vitamin D deficiency, vitamin C deficiency, vitamin A deficiency. Ka mut ki vitamin ki u duna i ha ka met yong i. Man duna kine ki vitamins, ïoh snam, ïoh kjut i kiwa khut ki anemia, ki goiter, ki anemia, goiter, then vitamin osteoporosis, ki u bun jait jait. Man duna ki vitamins. Te ni ti daw hapoh Food Safety and, I mean ka Food Safety and Standard Authority of India, da em ko ki, da e ko naduh u snem na mylliñ mo ki initiatives wa hap e jinghikai i ïa ki bru wa u pynmlien u bam ïa ki fortified food. Fortified food mut ki mar bam wa da khleh lang wa ki vitamins. Em san jait ki jait bam ki wa da khleh lang ïa ki vitamins ha ki mar bam. Em ïa u khaw. Katne manda lai him khaw ration phi ïoh phi nang ïoh khaw ong ki fortified rice. Ong phi ben ro bam khaw plastic. To re. Ong phi manda sait e per ka jrong. Kitu sting ki, ïa ki sting ki, em da bok ki, da insert, da ne da pynsam ki ïa ki vitamins hapoh kitu ki khaw lite da man sting ki. Mynta ïu sa ïu ne spray budur phi. Ïu sa ïu ne spray u hip li pynlang plastic kylleng kylleng da pynlei ong. leit ka plastik te chna khong. Ïa u em por. Ei he boi khlieh ki mala boi em beit. Tang ba u chna hi plastic rice eh beit ko. Em ka science halor kate mo. Ïa khih wa ïa phi o pynman kai ka bol, wa ïa phi leh bol. Em ka science jong kate. Ite i daw ham jong ba dur beit wa u kho wa ïoh phi to u kho plastic. U fortified rice. Ïa khih da khlieh ïa ki vitamins u to bun ki bru duna ki ïa ki vitamins ki wa bun jait ha ka met jong ki khnang u pyndap ïa itu i jingduna em kini ki jait ïa kini ki fort, ïa ki san tylli ki mar bam em ïa u kho, u kew, u wheat lane u atta wa ong ki em ïa ka phniang, ka dud wa ka blok. Te kini kam ha u kho em ki vitamins ki wa da khlieh ki, wa da khlieh ki ha u kho to ki folic acids, ki vitamin B, ki potassium, ki magnesium, ki selenium, ki fiber, iron and zinc. Tang to ruh waroh kini u em ki heitu ki nongpynkhreh ïa kini ki kho fortified kho kam ong i ki wa da pynkhlaiñ, kho wa da pynkhlaiñ da ki vitamins, chong u ha u nongpynmih kino ki jait vitamins wa ïa wa u khlieh u. Te em man sa u kew, lane u wheat, lane u atta. Te u ïoh phi nong fortified atta. Mana pat phi fortified food nong em ki u F. U F da u rong blue, em u plus, u plus sign. Tak jingkheiñ ngam ni. Plus sign wa u F. Hei rong blue dei circle ngam tu kitu to ki mar bam wa da fortified wa da khlieh lang wa ki vitamin khnang u ïoh ki nongbam ïa i jingmyntoi. Ha la duna ki. Ha la duna ki leh em jingktah re wa to wa ini to khlieh ki kjat bha. Wa em jingktah ïa ki jingkoit jingkhiah jong phi wat lada ka met jong phi duna ko ïa kini ki vitamins. Ne wa ong ïa ki khon ki kti lane ki khynnah skur wa u pynkhuid bha ki tyrsim jong ki, ah bha ki tyrsim dep ne te, pynkhuid bha, da sait bha chwa wa bam chwa wa dih lane hadien wa dep bam. Te man ka leh ka kamram na bynta jong phi kam ki nongchet, wa phi leh sngewbha, dei wa burom ma, wa leh na pyrdi jong i em hi ho, wa to baroh, hynrei ym ïoh len ïa te, jan ju sngewsuk i wow eh tyrsim. Te kane to ka jingkyntu ïa kitu lada em ma. Lada em na phi ki wa sngewsuk wow pynjrong ïa ki tyrsim jong phi, sngewbha nga kyntu ïa phi wa sngewbha leh khuid. Ham e lad, ham e lad ïa kitu ki jakhlia wow sah kut ha khap ki tyrsim jong phi. I leh wa to kini ki tyrsim, ki tyrsim jong nga jong phi, lada ym husiar i, lada ym leh khuid i, ïa wa jia, ha wa pynkhreh ïa i bam ïa i dih, ha wa tba i ïa i tiar ïa i tar, kam ki kchu, ki pliang, ki khuri ter ter, lane ha wa leh i wan i wan i kam, waroh itu i jakhlia khamtam lada tun i ïa i bam ha ki ktien jong i, hap tip i, wa lyngba itu i jakhlia i wa sah ha khap tyrsim, bam lang i ïa ki. I wa jia lada bam lang ïa itu i jakhlia wa em ha khap tyrsim. Itu i wa i jakhlia i wa em ha khap tyrsim jong i, hei tu to bun kita ki khñiang jingpang. Ki wa ong ki germs, ki bacteria ha ki ktien nongwei, hynrei i ha ki ktien Pnar jong i ong i ki khñiang jingpang. Itu ki khñiang kjut ki wa em ha ki tyrsim jong nga jong phi, lane ha ki khon ki kti ki jong phi, lada ym pynkhuid bha i, lada ym husiar bha i, bam lang i ïa ki. Mynta psiah ki chapoh u poh u sner jong i, i wa jia. I wa jia, chna kjut dei i. Ha ki khynnah khamtam u bun ki, ki khynnah ki wa bun wei, to na ka i da daw nga khana ïa phi, wa ka nongshun, ka nongshun ka wa sih tam na bynta ki khon jong i, lane wat ïa lade leh, to ki tyrsim ki wa tngit. Te hei jingïatoh wei ni nga kwah u buh kane ka jingkyntu ha phi, kam kita ki u pynkhreh ïa ka bam ka dih ha ïung ha sem, kamjooh leh ha skur, sngewbha da husiar bha hei jingïatoh wei kti wei tyrsim jong phi, kamjooh leh ïa ki khon ki kti jong phi ha ïung ha sem, kamjooh leh ïa ki khynnah skur ha ki skur. Neibhah, khana ïa phi lyngba kitu ki khñiang ki khynnah bun ki wa em wei, Dep neite kane uwei uta u nongshun uba sih tam. Khamtam mynta jur re i bun wieh. Em i por ba kitu ki wieh ym neh de ki duh ha kpoh yong ki khynnah, ku ki shaduh sha khlieh. Bun sien, ymtoh waroh 100%, hynrei em hi mo katto katne, lada ku une u wieh sha khlieh ki khynnah, ïa wa jia toh wa ki ju wiar yong bru ki, ju khai ring ki, dep neite te i ha khamtam ha ka dustur ka yong i, lada khai ring ong i da kem ksuid. Sngewbha, ym hol sngewthuh bakla i mo, ym hol sngewthuh bakla i, wa kam ba da ong ne, naduh ba sdang da ong ïa phi, wa toh ka jingleh khuid toh wa em kam, haduh katte katte, khnang ba u lait i, na une u wieh, u pynsih ïa ka koit ka khiah yong ki khon ki kti ki yong i, kam ju leh ïa i, to husiar bha i, hei jingïatoh ba ki kti, hei jingïatoh ba ki tyrsim yong i. Dep neite i dei u leh i ha ka jingleh khuid ha lade shimet ha ka met ka phad ka yong i. Khlem pep ka jingsum yong i ka u man lada i man ka sngi. Hynrei lada ym i te i u ong ar sien le sien shi taïaw, to u em i kata ka jingsum ka jingsait. Lada ym i u sum man ka sngi le at least sait ha ki kjat ki kti ki khmat ki khmut. Dep neite, khamtam hei jingïatoh u phi ki wa daw pynkhreh, ki wa man ki nongchet ki nongtu ïa ki khynnah skul lane ha ïung ha sem. Kam wa da sñiaw ine da klam hi kjat chaphang ite, to hei jingïatoh u sñiuh. Hei jingïatoh u sñiuh khlieh. Mo, te nga leh hei ni por chim mo ïa kane ka lad u ong ïa phi u kynmaw, pynkynmaw ïa phi, wa sñiawbha, syndong bha, leh khuid bha, ha u sñiuh yong phi. Kam mon u syndong i, kam mon u leh khuid i toh, dei wa sait lyngngoh i, dei wa sum lyngngoh i, dei wa chun i, dei wa lang rnong. Dep neite wa bha tam, lada ïa phi, toh pynemkam da kitu ki cap, kitu ki tupri plastik lada ïoh mo. Hynrei lada ym ïoh ym em pher, lada ym ïoh te ïa wa emkam toh u sait u khlieh ïa phi, lyngngoh, ïoh u man ka khlieh yong phi ka wa khuid, u sñiuh yong phi wa khuid. Dep neite, ïa phi pynemkam leh da ki thad khian, dep neite da kli bha ïa u sñiuh yong phi. Khnang wa, hei por wa chet wa tu phi, hei por wa chet wa tu phi, wa pynkhreh bam, pynkhreh dih phi, ïa ki khynnah ha skul lane ïa ki khon ki kti yong phi ha ïung, ïa u lait hi phi na ka jingtroi ka bam ka dih dei wa hap u sñiuh. Khamtam ha kine ki por wa ïoh i wa, katne ngi u ong naduh ki khynnah, haduh ki khynroo, haduh ki tymmen, toh u sñiuh yong i toh wa hap beit. Pynlang ïa u sñiuh, pynemkam da ka tupri kam kane. Ïa u lait u sñiuh u hap, ha ki bam ki dih. Hadien yong katu, da em man kane ka ïada, ïa ki tngit. To, ïoh phi kine to, kyrpiang wa hikai ïa i, pynïoh ïa i, wa mynta psiah ïa ka kitchen. Te lada ym ïoh i kam kane, rah i kynjah thad u em na ïung, te kdoh da kam kine la hoi, kane ki thad. Kdoh. Kdoh. Dei kdoh kam ni ne, te mut ïada ka ïoh hap, ïoh hap lait ïoh hap sñiuh. Kam ong ki ka dress toh kane, ko toh hapoh ka kitchen da pynïoh ïa i. Ïa ne liang ka jingleh khuid wan, em kam u sait ïa ki kti da ki sabon wa ka um. U sait khuid bha ïa ki kti da ka sabon wa ka um, shuwa u chet i bam ïa ki khynnah. Khap pynruh, i khap kti. Ba i rukom sait kti to kamni dei wa kyrchut bha ïa ki khap kti. Kamjooh leh ïa ki khap tyrsim, khap tyrsim. Bun sien bun wat hadien te. Kani to rukom sait kti u da pynïoh ïa i. To hadien u da dep sait khuid ïa ki kti, da ñiam khuid da ki towel. Nete sdang ïa ka chet katu. Katam rukom ïa ka chet katu ki jeta ki men pyndonkam da ka ding. I wan i hap pyndonkam da ka ding, i sdang buh ding. Mynta buh ding i, kata da pyntartah i ka um, da sdang jied khuh, pynkhuid khuh. Wei ka mon sait ïa khuh. Ni to khuh, ba khuh u dai to rukom sait mang ko, ka juh ne ba u dai leh ko pyndonkam da ïa sur. Haba sait ïa u khuh, nto sait deiwa, nto sait deiwa kam tu. To, sait deiwa kyrchok kamni, practice bun sien bun wat. Ïa u dai ïa to kam juk ïa. To, kani to sait khuh. To, mynta chet ïa ja ko kwai. Wa to tymmu ba ïa u chu ne ba ba kai ti ïa u klam hapoh kita khana. Em ïa kñiang u chong kita jrong ïa u ha hapoh chu ja. Te to wanrah ïa jingsu ïa ki khynnah ïa u ban ïa ki ja ne te da. Engka engka ba ïa u chu ja hapoh kwai. Ïa ki jhur nang pyndonkam mynshem, kam u kubi, u khul, kita to ki wa em serta. Da chong ki kñiang ne ki rieh. Ne te da, chwang u chet u, em kam u. Em kam wa u a ne u kam di u thari, dam ne te, u pdeng u da u blo so ko san minit. Hadien da da pdeng u da u blo, da sait da pynkhot da a da chet i khynnah kate da man safe ko ïa i khynnah ki bam ïa ka ja skur. Kani to rukom ko sait ïa ki